ki mynjur ïa kane. Ki spah spah ngut ki Khasi. Ki mynjur paidbah ïa kane. Ngim mynjur. Ka party ngin ïeng ha pynamrim. Ka jingïalam jong Bah Charles, ka jingïalam jong Doctor Mukul jong ngi, kiwei pat ki MLA ngin ïaleh ïa kane. Mynne mynstep, shuwa ba ngan wan shane, nga kum iwei jingthoh jingpynpaw. Ïa ong ba kane ka MDA government ka la thaw kawei ka system. Tip mano ba lah ban ïa guess ne. Ka system thymmai. This MDA government, they have found a new system. That is illegal system. Ki la shna ïa kata ka system thymmai, ka illegal system. Bad ki pynïaid ïa kata. La pynlong illegal, la pynlong be-aiñ lut ïa ka kam khaïi dewïong. Ka Shillong Times mynta ka sngi ka ong 600 klur ka pisa ka dei ban rung sha ka pla tyngka man ki por mynshuwa. Mynta kane ka pisa ka rung tang ha ki pla jong ki khyndiat lut. Hap thiah kane ka kai surok. Ba ka pisa kam don ha ka sorkar. Ka rung ha ki khyndiat lut kaba bat ïa u lakam. Kam rung sha ka pla tyngka jong ka sorkar. Na kata ka daw, I sincerely request our honorable leader of opposition, we will take this resolution. Sir, we must end this illegal system. Ngin pynkut noh ïa ka illegal system. Kane ka pynpud ïa ka ri. Ka pyntyrkhong ïa baroh kane ka illegal system. Uba ïap, u la ïap, u phlang, une u phlang jong ngi, u phlang Syntiew u ïap. Ki high level ki na. Another request from my side. We must abolish this high level system. Ngin pynduh noh ïa ka high level system. Dewïong high level, kam office tang high level, kam contract tang high level, kam sorkar tang high level. Ngin hap pynduh, ngin pynduh ïa ka illegal system, bad ngin pynduh ïa ka high level system. Ba ngin lah ïa kata ngi donkam ïa phi iwei pa iwei ba phin ailad ïa ka party ban shakri. Kane ka dei ka party kaba shakri na bynta u baduk basuk. Lada ka TMC kam wan hangne ha Meghalaya, ma nga une u briew ba na Longyang baduk ngan ym lah ban ïeng ha khmat jong phi. Te kane ka dei ka shakri, ka dei ka party kaba shakri na ka bynta u baduk basuk. Khublei shibun eh ïa baroh, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki meeting jong ngi. Khublei shibun, Mithela. Chairman of this Mawshynrut Block Trinamool Congress Committee meeting. And all my distinguished friends, representing various party functionaries of Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Committee. We have with us James Lyngdoh, whom you have probably seen almost everywhere in every meeting, the Vice President of the party. And we have with us other leaders who have come together in this new journey as we assume upon ourselves the responsibility and task of responding to our call of duty to serve our people and serve our state. We have the newly constituted Mawshynrut Trinamool Block. We also have our friend who have just spoken before me, Bah Macmillan Kharbani, Miss Elgiba, who is also the president of Shillong North Block Trinamool Congress Committee, and many and all my beloved friends, the